Sa bale, sa bale. Sa bale ong. Da biang ka ïa. Ngi khlem pan ïa phi, ngi pan ïa ki dkhar. Peit kane register, la dep register. Phi kwah ïa pat haba la dep. Halor ba ngi pan ïa ki dkhar pat balei phi pan kylla na ngi. Ka jingmut aïu? This is the Rikha system. I know that very well. I know that very well. To prak mut i donkam re hangne ban ïakren kumno kumno prak si hangne. Em ba kata stem. Ïa re, ngi ïa sngewthuh. Kiba wan hangne ki dang ban tang shipor kin jah noh. Ïa re ki kine. Hynrei kaba donkam mynta. Ka kam kaba leh mynta check beit ïa labour license, ïa leh sarong na ïa leh. Kane kata kan. Tang ban ïakren ïa kine phi mailar. Ïa lai ri ngi. Katu ngi la ong ïa phi. Abi ïa rukom ba ngin ïa lai ïa phi, hano rukom. Just ni pakin wan check. Namar wat nga ruh nga leit port, pakin check ïa. Ka dei hap pakin wan check. Sabane, sabane. Hey, balei request ïa phi hapoh shnong ïa peit nga ïa. Kam jong ka seng wan peit ïa ka labour license rate kata re shai. Oh, me to. Me don khlieh kren ïa kata. Ka kam jong phi te leh hi ma phi. Te balei me leh ïa kata. For better the day day. Ïa ka kam jong phi ngi kine. Sabane, sabane. Tang ba ïa ka kam jong phi pat ngi ïaid beit. Nga ong ïa phi. Lada phi leh, ta phi leh katba mon hangne leh. Tang ma nga ong ngam don jingtip. Tang kata nga ong ïa phi. Nga da shai nga ong ïa phi. Peit lada jia ïa phi ngam don jingkhleh. Kata te ngi la don ka respond. Te nga phi don respond phim don ruh ngan ym ong. Te ong lada lah phi ba leh te ong ba phi leh. Nga ong nga leh ïa DC donkam. Lada ine i rangbah shnong jong ngi ong kumta ban ïaleh ïa DC, ka mut ngin leh noh kumne. Ka kam jong ngi hangne ngin ïaid beit, ngin tynrah beit ïa i kot, ki bym don kot beh. Bad lada kin khot na DC ngin leit. Ngin leit, hooid. Lada kin khot hajir. Mynta ka sngi ki hap ngin leit. Ngin leit mynta. Namar ba, namar ba. Ap, ap, ap. To, to, ap, ap. Kaba lyngngoh ka long kumne de, haba ngi leh kaba bha. Ngi check ïa ki labour license, balei kdup pat ïa kata. Balei kdup, balei kdup pat ba original. Lano ïoh, lano ïoh, balei phi kdup re. Haduh mynta. Kumno, kumno ngan ai ka ID na ka liang ka shnong. Haba ngam pat ïoh ka proof me. Nga hap pyrkhat ïa kata. Dei nga ban ai kyrkieh ïa kano kano ka ID. Khlem da ïoh ka proof ïa u briew lah ruh ban ai kyrkieh. Kumno ngan ai kyrkieh. Phi pyrkhat. Ka dei ka Khasi, you don't know. Te phi de. Nang i ka phareng bulu mala. Tang bam de. Tang ba pynbiang na i kot ki sla ngi la ong ïa phi. Te sei long mynta pyni noh. Phi ong peit kane. Labour office ki. Labour office ngi. Oh, ka mut hap leit ka seng shatei. Hap leit te, haba phim ngeit te, haba register te phim ngeit te. Hap leit ka seng shatei. Namar kim seng shatei. Hap leit ka seng sha DC. Haba phim ngeit te, hap leit sha DC office. Haba phim ngeit te leh. Ngan leh sha office. Wan shane baroh labour license jong phi ngin check. Hap leit register. Phim ngeit te. Eh, balei, eh, balei. Phi trei jong company em. Samane. Wat ju leh shongshit. Ka mut ap shuwa kane. Wat ju leh shongshit. Ha ka jingshisha, ha ka jingshisha. Da leh shongshit phi. Kum ki rangbah shnong bad ki nongïalam shnong. Khamtam lei ba dei no ki, ha ka jingpeit jong nga mo ngi khlem stem nong snem ta la. Dei no mo stai la ne kino kino ruh kin ïaid lait. Mynta ham ler ngin check der tang kane. Ham ler. DC office ka jingmut ïa u boss kata.